Acting President Jong Kasengsan Pertai People's Democratic Front kata ka PDF ba bantai do neng do haka khat pratri unaitung ulo ong ba kinu ki MLA ki bertemu ban rengkang ding per syaki be pat Kasengsan Pertai kan long tek kumba ki lej ban penyap no eladi haka kam san Pertai unong yalam ka PDF ula keren ni kani helor ke jeng saprian ki kubor ba ki langut ki MLA jong ka PDF ki bakentop yu ba Hamlet Sondoling ba Jason S Maulong ba Given Miguel Milliam kin mi no na kaseng PDF ba bani kun no election MLA Arhajar Arpulai na kiwe pat kaseng san Pertai uba bantai dor uloong ba kaladan ka kubor hamsaya ka bala sapriang ba langut ki MLA ki la ban mi no na ka PDF bat ka ong ba baro sangut ki MLA jong ka PDF ki dei ki berang sujop akasien ka banengkong Henry kan syang pat haki ban syeme karai laki don em ya ke jing songu e kaseng uba bantai dor uloong ba habapet ya ke jinglong jingman jong kasan Pertai ke jela ke basyap tiang kalong ba ladaki MLA ki rengkang ding per kan long tek umba kilik no yap hi daladi haka kam san Pertai bat kani ke jing kliang seng juki MLA kan kertok kelaya ki bat kin sababi ka parti jongi kaya bat katri nakabenta ban lebha kamta maki kam ki jambe dei na benta ka sanchar kadara pok state kata ka dei ka wei ka benikong bat ka ba arpat nakaliang ka parti ka jongi ngoi pi ngi ju syong na wei ka por wei ka por bat ki nong elam parti wakar jong ka parti ngi ju kran ni kan ni bat kum ju bagi ameliru kum no banginang penklanya ka parti nakabenta ka Arhajar Arpulai election kataru kan isya syong na wei ka por Henry kum kita ki khubor mo ki khubor ki baher ki khubor kling ting up nong mo ki baher ki ba ong ba uta unya letno sya ni syata kita kinya mi no kinya letno syata kum kata ngan itu pi kadon ngiyo sngu ngiru tamban reng ong pi ngini up ya khubor kan ngini up ya khubor naman nakaliang parti ong pi adu menta ngiat rai ngiat le kat bala benang pen klan kum no banginang kiu nakasau syakasan lan syakan rio kumta kata ka digajing persyang nakaliang jong parti ban tray adu mentaru une ubnai Julai mentah bat hadin ubnai Julai ngong bi pin sai ilut iki ke bro ke jing pen khre jong ka parti bat mentangi dang ya tray ngi dang pen khre na bentang no ban pelanya parti Henry ka bidai pat kata ka bab ki kelima pi ngong pi ladaki MLA jungi ki bedan lang ringkan bat ngi job na ni ka parti mangarung orang dia job ni kong na ni ka parti baru ngi dang job ni kong na ni ka parti bat ngi sngo buram bat ngi sngungu ya ka ni ka parti bangi layo ai ka jing job ti bat play la ka jong ka khmat bat pio sngo ru la ka jong skor ba ka parti jongi hadu manta kam dan ka no kontroversi baidai ba ka sanchar khadar kam dan ka no ka jing ka no ni ki pa ba la ni kum tai ba ka parti jongi khamle ai piong i issue kayap ka im jong ka jai benriu ngiju kran bai bat ngiju lej bani kran da lenti ka badai ngot ngili kendo yu chi minister ngiri kendo yu deputy chi minister ngi kran ni ki kam mdei bangin shu hala mdei shu bangin shu thada pokot khobor ngim chukwa kum kita ki bro henry ngoi pingi trei da lenti ka ba shai ban ka ba khoj kadar tidai na ta da hodu mentang kimdon banu ba keno lani mdon ba ong ba ka parti jongi kala de kari lani ka parti jongi ka le kino ki kambi ai ngini yang baik ban ngini ai trei baik na ka benta ka bit ka biang jong kinong snong jong ki parado prasnam hapok stir ka bayet ki jongi bar kum jo na benta ka jelam khli ai bro koi kata ka de ka kam ka jongi ka bdu menta ten rei ladaki don pat ki bam snuthu bat bam sngungu pat ngongi pi yang ni ka parti banganga ngasngo ba ka de ka parti ka bala ai jing job yang abad yang hilang daki mdon pa kata ka jing sngungu ta ka de ka jing sngungu haki henry nga ong ba magai kumang ni ka por pi ka jing ki phalo jong ni ka politics kani ka election ka bansawan yo ka khata kan yo long ba shu no yap kan le dia ba fi le chene chatai ban pensu thu ipai ba kam de besuk nama poi ba ula de jet bat ula de shon symbol jong mombati jong candle bat ki su ye tu mombati ngani tu fi betbe e jing shai tin rei la da fi ong ba ngi haban ni kaliang parti habi kaliang symbol yo ka khata yo ka ban ra teman tangalong tang ka jing no yap susai yo fi bakla temut kan long ka jing sausi kan jadi na bot pin babi ten lai ndala babi pin babi ndala hoj ka dot pin babi li yusu ma kum jong ta ka di ki ka ba nga shui
tin rai hadu mentang ong ipi kamdon ni kampat syai kampat kedar tin ringi rungi kwa ji syai mdon ba kwa ai ban ong ai dang mentan nama pilas tu ka ladapi ong bangin ya krat no ban phat no ni parti ru yo ka kata kan kadon ka an ka bakhang mo tadi kita ki boro ring ong ipi kapor kadang don tang ba hadin jong ubnai Julai menta ka parti ru kan sa pelong ya kejelang ka sa penbaik kumno ki jal ti jungi bat ki candidate ki bangin sa announce na ka menta ka arjar fulai ki parti he ki sobang baik ban i kumno ban khaliap lamai parti red handai nga ong pi kan mau bagi parti red khamtam ki regional party ki don la ka jong ka nongrem ban nga scam ma ka ta nongrem nga scam ma ta nongrem bangin ya train na ka benta bangin ya perta bangin ya kran na ka benta kabit ka biang jungi nong song ti hoj ka dei ka jing sisa kila approach yang da ka ba lenti ka ba sungutanat mdi ba su ong ba wan no ban ngi kum ta em ki wan na ka lenti ka ba dei ba beli pim don lang no ban ngi bat ngala krensha banga ngamla namar nga job na kani ka party PDF bat ngan yai ne bat kani ka party PDF bat ngin nang yai penklan ya kani ka party PDF namar ki paj ba kila ai ka jing job bat ki ai ka jing e ya kani ka party kum nungin su e jendat no klam ka daw klam kino ki daw ki bobiang bat kim don kanu nongrem ru menta ban e ini ka party nga kwa ban shi tu ipi bahu benai Agos ngin sa announce kat tu kan ni teliki seat ki ba pin se i la jong khmat ya ki candidate ki bangin announce na kani ka party ki ban yele yang ali tu sukain lupa ngala dei lupa uwe bat seki we da ngin announce ba pin i ba ka party jong itu kala ya chakmat ban pun kre na menta ka election